Narum payu neoskum ka channel nam daki padba ka briu neotar. Kawai ka briu usamla jangka bat uwei ubriu kibla ainong ban penyap ya ukurim jangkahi kila syakem hadin makila subuj ban penyap ya ha katihar bihar loong ki pulit ya ukurim latip kerteng kumudif kumar gunjan ubalong ru kumu technician ha bihar electricity department bat ru baterai ha jamui hakaba la syakset ru ha badla gahat Khagaria district ha khatwai terik jong niu banai kat bau dang yai lenti da karel baneshem ber kurim ka Samita Kumari ka balong kum ka motor vehicle inspector ha Supol udev ulai yap no hadin katuk anisngi ha hospital ki pulit ki laong ru ba nakajing tokit la shem ba ka Samita ka ij bha yau Ajit Kumar ubatrai kumu technician Hanalanda badru bakila kheng ba udev ulong kup u ta u jingpen thot ha preng jongki kumta kila perkhat ban penyap no yo u superintendent of police jangka rail jangka katihar u Hari Shankar Kumar ulong bakini ki arngut kila ainong ya u Raju Kumar basinru kumudhiraj ban le ikani kakam loong ru habat tokit u Ajit ulapla ba ka jingi jang u ya kat Samita badru ka jingwit kadai ya udiv kumta ula ainong ha udhiraj ban penyap yu kat ba dang yai lenti ha karel ki pulit kila shimru ya ki mobile phone bat ki sim card kum ki sabut udhiraj udai ubala jo syakem menshwa ha usem haja apusan ha poka arms act shwa ba unyo jamin biang kajing tokit kadang lait syakmat ban tip la dadan ktishu kiwe udiv bat ka Samita kila ya tho ausem haja khat phra bat ru kila dan ya ka khon ka basan snem kata